Kohimen kepada bait hautrai Yesus Kristus. Nilai yosno na ka gospel mitagasni siapanga jingka jengo Yohanes Baptis. Barkumbang ila puson, barkumbang etip, kakemigi pa jengo kilalong gibatemen. Karta ban ka ukun kalanot bad omdon shisha ya kalat kalindi yaki kakum ga jing snautu jange brio ban yokon utrai uble un sawan bad un stang ban trekam ha ga jingim jangi habakut ya ga jing start jango ble jing start jange brio ha ga prate ya ka jaka ka jing start ubriu ka kut ka jing start uble kan stang trekam lada ngi shanya ya ka jing start perte nginumla banyamad ya ka jing start uble bad ka burom jong uble ha ka jingim jongi ngiyosngo naka kitab Malaki bakaran hangi syapanga jingwan jong unonglam kubor uban salongka la kalindi ya baru ki briyu ya ki baru upai di Israel banyakendo ya ubale barulas tang ningkong da ka bapenkui ya ka jait levi ka jimpenkui ya ka jait levi kalam ka dakashin jonga jimpet koi ya ka kinya ka kriyang bakoi jongo belai nama ka jait levi kalam ka jait jonge lingdo lada kadon ka jingdo na ha ka jait levi lada don ka jing bambiang ha ka jinglong jonge lingdo ka jingkinya bakoi kanum la ballam ka bakoi te unong lang kubor uwan ban pen koi ban pen janai ya ka jingkinia ya ka jinglong jongi lebi kibara ya ki langkinia shakaduan de hanne ni puson ya ka jingkordor ban duai ya sai nagabenda kilindo ni puson chapanga jingkordor ban kirshan ya kilindo bakilong kibadon ka kti bakoi banra ia ka jingkinia bakoi sha utrai te haba ki kti jangelingdo haba ka donu jangelingdo haba ka mensiam jangelingdo haba ka jinglong jangelingdo kanang koi upai jango bale unsanang yopediang ia ka jinga e karhai halo jongki de lemba ka kti jangelingdo bad ka jing terwa ka jingang nod ya ka jing tumu jongo pai jongo ble ka poi sha oble nama ka konga dostur jongiju malla u pai Israel udeban wanra ya ki langkinia ya ki jingkinia baim ya ki jingkinia tang ya ki jingkinia side pop sha ulindo badulindo unsa peit binia nanda unsara shakaduan te ulindo uyang hapadeng upai jong ubale bad ubale banra ika jinknia nagadaga da ngile yusno naka kitab Malaki utray ubale un penkoi yaka jait lebi yaka jait jong lindo bakindo bla bank penlong yaka jinkinia kabakoi kabakandang nagabenda upai jong ubale haba kilindo kila koi kila lai loy naga jingtingit baru ki jai jong upai di Israel kin sawan shaki bakin kerpad lempa jongki ya ke jingkar ko na ubale banias no ha ka gospel min da gasni na ulindo usakaria ulami uwei unom penkoi uwei unom sai jai nilabanom Yohanes Baptis ulayaan ya kalimdi shua ya ujisu
ula penkra ya ke lendi naga bindau jisu ula sa hari kenja bad ula kelalonga sur basama hari kenja babaru ki brio nadu ki jait lebi baki ve paki jait Israel kin van turshavu bakin duk pediang ya ka baptisma jonga jingala ka bamod kenamba habawan ga sur basama ha Galili ha Nazareth ha Jerusalem ha Bethlehem ha ka ilaka jonga Jerusalem barokawe na ujisu ki brio kin salong ki bala kare ki bakoi ban ngautu ya ka sur jongo ble ko himmen ko para ban ngautu ya ka sur jongo ble ban pediang ya ka sur jongo ble ngide ban sakuit ha ka jingem jongi ngide ban saikuit ya lade na ki pop ki sang jongi naga taga daw ha ka balan catholic ngidon ga sacrament chimpenyaso naga taga daw ngis gawto shua kano ke jinglenium ngile shaka sendu plapop penku idealade playa ki pop jangi knamba ngindu bla ban terwa ya ka jinkin ya ka bakui ha ubale bad uyanis baptist ulalong ulakalong kumunong saikon ya ke brio na ka pop bad ka kerteng jemu kalang ubale uladap daga jingsbun id ubale ulong ubasbun id haba ki kur ki jait ki wan banyala kemen lang baka Elizabeth bado Sakaria kila kamelandi bawni ukunu niyo ya ka kerteng Sakaria namar ki kun ki niyo ka kerteng jong upa Henry utrayu belai ulabulupa ba uni ude balong uyanis kabamot ubelai ulam basbun id yangi ubelai ulam basbun id bado belai ubasbun id ulakwa bang manga ban mapi ngintur sajan ya ubelai Henry ki kur ki jait pan ki perkat ayo ki perkat bad ude ben yo kat kum ga dustur kat kum ga jimpen bay jang ga kur ude ben yo ya ka kerteng Sakaria bunsin ngiru ngilong ki babod ya ka dustur ngiru ngi bod ya ka dustur banin une ude ben yo ya ka kerteng jang ka dustur kumba kini kila mano ubakum kane ha ka kerteng kila keli Henry pimdon kur mano kum kane ka kerteng bunsin kane ka jingsngo kane ka jinglong kalaban kangla diangi ben pediang jingker ku ha ka jingem jongi let's say haba don ka jingkala ha ka jingem jongi ha ka kur ka jongi let's say u don uwe ubakwa banem kam kuin ha ka jingem jongu let's say u don uwe ubakwa ban manra jingkala ni ki kur ngin kele kumno bale kane ka jingkala menda bale ni kala penkala ya ka dustur jongi tenteng ko himmen ko para banyo pediang ya ka jingker ku na uble ni ha belong ki ba koloy ben pediang ia ka sur jong uble ni de belong kam koloy men siam hakamat uble lese ya ka dustur jongi kalaban kang lat yangi ban kam jan bado thai badhanne lada kane ka kur baro ka kanglan ya u Sakaria baka Elizabeth banaya ka kerteng ya anis kaya ka ban sajia ka kerteng ya anis kalang ka kerteng bala ai da ubele lempa u angel lada u Sakaria ulak us lese u komu ya ka kurjongu banay kerteng Sakaria ya u kulum kaya ka ban sajia ya u Sakaria unum lai keren Sakaria unang iyai sa kalam keren si kendinro tenteng haba ki penpor ki ve yangi lese ngi komu ya kaba penhun ya ki ve ladang iyai ban penhun ya ki ve persha eka saindur jongo bele kai ka ban sejia hangi ngin sesa kelut
ngin sesa bamnang keren, ngin sesa matla, ngin sesa kut haka jimpang ka jingshita. Utrai ulabo ya ke la ke lendi yangi kunno ngin lai lui na kene ka jinglong ka bam minda. Ngiraban light lui na kene ka jinglong ka bam minda ha ka ba kongo ya ka sur jango balai. Ladangi kongo iya ka kur hoy ngideben kongo iya ka kur ha ka benta ka bang ngideben kongo henre kabab po iya ka benta jongo ble ngideben kan kongo yawu kini ramba jongi u kini ramba jong ka kur ulong u Jesus Christ ulong oble baladangin kongo yawu kini ramba balang uble bagni kongo ya ki kini baria hapadeng jongi kai ka ban sajia nginsa sakut hakata ka jinglong jonga jingtalot bat ka pop. Tinakata ka daw ko men ko para haka benta bapoy shapanga jimmane ubale jingkongu ya ubale jimpinda eka saindur ka jung ubale ngide ban shashkor barabor ya ubale haka jingim jongi. Lem komda nginsa do ya kan hat kalindi bawan shangi ya ka jingkurku ya ka jinga e. But bon sin ngitip. Bon sin ya ki kon changi ki dulat ban jan badu try banyo jingker ko namar ka kur ka khanglan. Namar ka kur ka don ka jingsno la jong persha ya ka sain dur chango balai. Kalaban long ka jimma ya bon sin ha ka roy ka par jong ka jingim men siam changi. But hang neng yesngo Sakaria ula on omde ka kerteng jongu yu Sakaria Henry Debenai Yohanis haba ula menjur badula kongu badula ngeit badula pembana perte baka kerteng jongu kade balong Yohanis kaboro trai kalawan shisendon hau Sakaria kaboro trai kalawan shisendon hau Sakaria ya ka kelip mat ula depto haka mau linkenia ya ka kerteng ya anis ka shindur jongu kala play ya utule jongu kala light loy bad ulastang ban kren ka jinget kalan martatin kan pelai luri naga daw ko himen ko para habang ituai ngide bandon ya kan ga jinget ngide bandon ka men siem en kongo kramba ngindup long ke balai loy ha ka jingim jongi tongin duai hakane ke Eucharist bakuin bangiru ngin pediang ia ublai ngin bu ningkong ia ublai haka jingim jongi om ia ka kur kawan habangi don ka jingkongu ia ublai habangi kongu habangi shashkor ia ublai kalam kano ka jinget beach ngin sa pelai lud ia ka kur jongi hangne u Sakaria ula pelai lud ia ka kur jongu ia ka kur jonga Elizabeth ia ka kur jongu Sakaria na baro ke jingar tatin bat kilas tang bat ngopala om don mano haka kur jongi ya kane ka kerteng henre kini ki kun kila ai kane ka kerteng bat kilas ngautu pleng kane kade ka kerteng bala ai daw ble bat kila ngeit bat baro ka kur ka jai kala light loid namar armut ki kun ki bala kongu ya ka sur jongo ble habangi don hapaneng jongi ki kur ki jai ya ki kun jonga kur ba yechir hem ya ubale kita ki kun kilaban perlai lud ya ka kur jongi naga jingte jingkum naka pop naka jimma naka jingsniu naka jimpa naka jingshito jisu be id karku kardo yangi perlai lud yangi naka jingte jingkum perlong yangi ki kun ki ba kongu ki ba id yame ki ba shashkor yame ban ya ka sur jonga perte saudong jongi perlong yangi balong ki ba kamstan bat me ban ya ka perte ka ba saudong jongi enyaro ya utrai Jesus Christ